Thì rồi try ki para banget bagi dia viewers ki bacu pet yang ni ka channel ngai shan swear ngakok man IP ko ga jing ya thu lupa mata bat shwa bangan IP ni ka jing ya thu lupa ka bau bleu la pen pau ngakok ban ya thu shwa IP ba ngidan ka prayer center hang ni ha jao lans nolin ba hang ni ka jaka hang ni ka prayer center ngi ju penduai ki bapang bat ki ji okhia bat idan ru na pedang ki briu ki ba syate syakum haki jinglin masniu haki jing syate ha kakiat drugs haki jing aurea haki jinglin nan pet ki film ja clear bat haki nugi jing syate haki bor jing dombat ki ju penduai bat mentake bun ki bala yok lak lut wam tangkat tangi trin ru ya ki kena samla ye bala rang ba i train ba ni eye training klam kanu ka jing outdoor klam dan kinu ki college fees ni ki eye training fi kablang free ba pinlong ustan ran jong Jesus Christ namar kala dai kaya ba Jesus Christ oblay jongi on sa trainer on sa tekno bok pen sai i ya ka jing pen km ka revival di tongan sedang nok menta ia kan dengan jing itu lupa kabau blay ulapan pa wasnak ba nanum keren ketin jali je om hang ni nanum keren ki ketin jali je om ngan keren bat ka kabau blay upen pa baria ka kabal adab ja kat kum ka ketin je blay bat kum ju ia kibat nang saja kani ka jing itu lupa ka dai syapang bau blay sak ba point number 1 blay on sapenan kam kabaning kong ka point ublay on sapenan kam daki briu ki ba pimpoi perkhat kamut nu kita ki briu pimpoi perkhat kabaning kong ki de gitu ki bala ngap hakakia ki bam julet ji yang sangshu ki bala im hak aurea hak tanglang hak buat hak tak tatu bat ka kini ki bau blay un sapenan kam ta kini ki julet ki bam julet jinga sangshu ye pat kani ngakran kadega jinga tu lupa o blay un sa sei de kini ki briu ban penki ya revival hang ni hajla meghalaya pat kumju hakiwei kiwei kiri ke jela jangka kiwei ki jela bat kumju habarok kawai ka perthai blay un penan kam met dikini kalakut ka tu por bau blay un panan kam da gitu pimot ki baju bat bahaya kam jung blay baju let bahas ki jing seng ngani tu pi ngam khle ktin jeli je blay ulakut num panan kam su itu panan kam da kini habang ong ta kam mot ndai bau blay un sapen em kini ki batanglang ki babuat kiba buat drugs kiba yat kentai kiba aurea kiba kelim kiba nuti yakini ublay un pen khuchwa snap ba ublay un pen khuchwa kini kin sawan ka jingkala ka bomot bat kin sayo sngow sha yang gospel ublay un sa pha iginong ra khubor hakil ti ki singkin haling ba ki social media leng ba kajing kenduk marmet ba ublay un keren hakini kini ki bela buat bela tanglang un keren bet ka jingkala ka bomot un pa ikinong yalap ban keran dan begini kini snow ketin jong blain marki terang ho let's see pi barang pet yakani pidang dei body drops body kiat repi snow yakani khubor bo ble kuta epi bamdang kani khubor bun ki bla yalap yakan jingkala mut pin yo snow shwa yakan jingkala ka bumut bat pin la yo snow yakani ka khubor jong Jesus Christ ba ula syayap nam ta ki pop jong pi ba ula syayap nam ta ki pop jong pi ba baula IT la ka jong ka jing im ba pila le pop persyayu da ka jing di drok song pi jing di kia da ka aurea jong pi da ka klim da ka bayu o mensim jong blai un kata ay ka donut jong pi un kata ay ka donut jong ini ki briu bat kini kin sakala ka bomut kini kinum sulong belam kim di gitu ki bas at ru em ki shit ru em kini kin apa ja kila ki bas sulet jing sang bun mata ki susat belam mendani ay ka donut jong kini kini ki bela kini bela tanglang kini bela syak kentat mana nak society kini bela long desperate orang fi kila apoi akan caka makin sayap no kila long kumtu ki bau Ezekiel ong kila terkhong kini siing terkhong but kini slow yang ketinjong beli kini slow bau Jesus Kristus penmipat yang Lazarus nak kejengyap bau Jesus Kristus pen empat bakila janyap
un pen kia igina ka jingpang un sei na to jing di drak sun sei na to jing di kia un sei na to auria ka nuti ka jing pet film jaklia ka jing le su sat ya ka jing em ba boleh un pen em igini beriu un pen em igini beriu dan sabanlet banlet ya lap ki un pen em bat un pen long yaki bakum no kin kala ka bomot kin pai su Jesus Christ kin pendap ya ka jing pen baptis nang ta de kin pediang yu men sim khoi kin sedang ban it ya ka tin jong blai kin sedang ban it no itu ki kam pop jong ki kam jong perthai bat kini kin pen kala khang pong ya perthai hipat ngakran ya kani ngam khlek tin jeli ju kam dai su ka por ka boleh unum sai su gitu ki ba phongsut ki ba te tai ki bam yalap sisa ka jing sisa ki bam pat ya iru kim so thu iru kai han huple sai be ding ni rak tak sapet jika ni kan saja ba ngal akran dapat priang ni kan ni jing tu pa on sa pen priang tu sa sai di kini bat kini kin long ki dong elap ki ba down bor ki bam le ran ki bam siap tin you know ki bam pat ju ki bam julet su ki jing sangru ndre yu blem sedang ki bon bu yu men sim khu ki kin sedang ban it ya tin jong ble bat kini ha ba ki alap bat ki long gum ketuka kurat ka banap ka kurlor ka banap ka kurat ka banap gibam salia ini gibam salia ban du yala ka jong ka jing em na man tau kon rat ro sei kini ka kin sapen ke ka revival kan sedang ka jing ke em leng ba kini un pen khu chuang ong pi namar kitab Isaya ka ong ali tungin ya sat ni alam laki pop jong pi ki saw han kini ki bal saw han da ka pop wang ali tungin ya sat ni alam lagi pop jong fi saw han kin li ka yor un pen khu ya ka pas jong kin pen khu un pen ke bat kan mi kini ki briu ki ban ya lap ya ka ketien jong ublai pi sungo ya kata kan ka de jing sha ba ublai sai namar ka ketien jong ublai an pendap ong no Jesus Christ ong no ong makinuti sangap sha kinuti bat kinong tu kinya swa ke hima ublai kan ma ki Parisi bagi Sadusi bagi nong tho ha ka por jong Jesus Christ ki de ba tip ba ya ka Bible ki ba tip ba ki anyam o ki ba tip ba ka tu jutang barem re kim jule ya ka mon jong ublai ong no wang kilang ki ba arsap mo ki bam tre su pan ban yu kila long slam kila saat kim tre su ki tip ba tin jong ublai re un sei di ni ki ai ki nuti bat ki nong tu sngap ba kan nak tin jong ublai to ka baar sangap baar ublai un sei da ki kena samlam ta ban yalap ek tin jong ublai un sei di kena samla bat dagi kena samla dong pim sei da kena kala kut ka to ka jok jong ki bam ki ba ublai ula ai baro ata kala kut kelong kum u eli kena u eli ha ka por jong eli ule ba sumare ka temple rei ka tin jong ublai ka jing ka sor jong ublai mjiyo sngo shu wan karan namar boleh u eli ula peja u eli no u eli ula peja yo sngo shu ula saat ngong blam yo sngo shu sneng ni lagi jong ki khun ai begitu ki khun jong eli ki ba tre ka temple ki em auria ngong ki le sangsi ya temple ngong pi kim hikai shu badan namta ublem sakan tat no ikini ki reuniam makaran ni kman u eli ula sulong reuniam ngong pi eli ula sulong reuniam ho ni kong udan ni kading jong blem rei ula peja bau bleu sei pat do Samuel barang kena Samuel ubanang kena unsai di kena samla snap makani ban pen ki kat lakut ublem saweng lut igini ki religious leader lani kini ki ba it ya kaniam ki ba te ba khum di anyam ki ba pitang man le yalap gospel ru bihap yo kabor na ki ublem kham yu lamnya ba te ba khum ki briu da sibun ki kendon niam ki ba te perkhing ki ba tang kala tiak ki la penstom ki briu ki la ai ki la le ublem ula supet na taun saweng lut itu wong sa sei dagi kena samla isamla ki barang klan isamla ki barang ba it yo blai un sapen khut ya ki kini kena samla un sapen khut ya kini ki kena samla nama kini ki terang ni ka jing sisa ki terang ni ka jing sisa ki yet ya ka jing sisa matabat kini ki samla ki barang khatsan khat rifsnam hadu
arpusan senam kibarang khat rio hado arpusan senam usai wat kibarang khat senam kila dan mata kila dap yang sim ki kwa no ika jing sisa kim kwa su ika niam kim kwa su wan sulong blam untuk kim saat ru em pejak ram de kini kila long shit ram ba kini kin keren bat kim salia kin duai ki bapang kin yok kya kin be kim sim baman kin syang mana pi kini kena samla bat kabalai sabah ublay unsa penan kam da kita kiba beat batam unsa penan kam da kiba beat batam ini kiba beat kiba batam mana pi kidai kiba menang bamdan ganjing nang start kim dan ka education system ka babiang kila bandai kiba syuya rap haki yeng beriu orang film ta kidai ki khna da ki kibla khamiu kiba ya rap haki yeng beriu ublay pen im yaki bat kin salong ka kor klur ka bandap kini yalap kini ya duai kini yok ya bapang kin pen kandan ka revival ng bagini kiba menang bab start pet apostol Paul wong kumnu wong oblay ula jit yapi ki bakken tat kam kat numut napi ki banang ba start wong ngala jit yapi ba jit un pen khut gini un pen khut gini ba pen kam ya kini ki rak tak anong pi kiba da ka society kalong ide ini baik Hagapor hapina puli ni ki kam ki apostol kal nong basal kat bakat lai. Orang begitu ki nong tho ki Parisi Sadusi kila lengo ya ka jingslor jong Petrus bat ki wegi apostol namar ki Petrus ki dai tangi nong tong do kha dei beriu bom dang bom start bakila lengo ya ka jingslor jong ki ban keran namar mensyua por ka Greek dai tang gitu ka Greek society gitu ka deka Roman Empire dai tang ki ba nang ba start ki ba nut ba slor ban keran di tangki nong thok ki nong sat an ki badan ya ka yun rei kila lengo kumnu jong Petrus kinan ga jingslor ban keren pat ki brio ki okya kadan ka bor kadan ka ikhtiar ki rei ki kila lap ya kan gawai bagi jong Petrus kila judan lambat do Jesus Christ tikini ki brio ki bam nang bam stat ta ki bana ri nari kila syong ki jing duai ki bam tip ya ka theology ki bam 40 ya ka to ka BDF ya ka MDF ya ka ya ki la kran iki theology kim tip ya gini kim dan hiru kim la hiru na matang ba pin pas mentai ki theology pihak dan kam ya ka kerdan at least kumno dan ki bahap bandap degree dan ki bahap bandap 12 hari kini kim yo la ran ta ban let namar balai la kan tat ya ki la kan tat ngong pi namar pim dan ka jing dang jiksta rehu balai ukum sim kan tat ya fi society ki theological college ki akan tat fi namar balai ba finlet ang tu fiap dan kam ki degree fiap dan kam hari oblay on say menta yapi on penmi ki prayer center sakran sha ini on penmi ki jakaya lab ki prayer center ki bam dan kam ki degree ki bam dan kam yapi fin dan kam degree pisuan ba ka jing kala ka bomot dap ya jing baptis pio pesan gitu ya ka ketien jong oblay bat mo blay un sa sai pi un sa trin lang ba ki center sepi ba fin long lo pi de ki nong triyeng ki mystery ki ba shubalas ni ki ba keren ginu ki kam khutia mutia ki de ki businessman nang ta de ki bun kin mi ba oblay un sa penan kam ya pi un sa pen ki ya ne jela jong kala bat kumju ki man sawan ka basam basal oblay ru un sakhat kat tu kat ni ki banang basta nawar oblay umle siliang ni au kindit kindan segini ki banang basta ki di intellect ki ba pinetre lang na mata hi ma jong blay nang ma kini ki banang basta pat ki dan ka mensim ka jing smoret ki ba yet you blay ki bam ho wat pila bandai bala pas ya ka theology ngam ong ya kata pi kham tip ya ka tin jong blay rai pin saya tre lang pin sanum dan syu ka to ka jing sngau ka jing pania pair ba uniu bala da pas theology ula ban long nong ya lam ula ban long pastor ma ula ban long padar ula ban long nong ya lam namar bae ula adap ban puli kini rai pi pim dan syu pi gini ki banang basta pat ki bas ngauret pim dan syu kata ka jing pania pair mata pi ngau tu ba pi la adap ya theology rai pi berat no sabar kum pilong kum apostol Paul pilong kum jong apostol Paul de basta u de ubatip ya ka Greek ne ubatip bahaya ka
jaka Greek, ubat tip bahai ka Roman culture, ubat tip bahai ka Jewish culture, ubat tip bahau syong hang Gamaliel, hau doktor jaka apostol Paul de basta ba pilang kum kini ki apostol jong apostol Paul pitip ba ya ke teologi pitip ba andre pilat berat no itu pi nyau senrum no pi syong akmat jong Jesus Christ bat pi wan ban ya dailang bat kini ki pat ria pi dailang pi mra syu ya tu ka syuki jong pi bangal adai tau ta unong elap ba yu bangadan kata ka syuki bangadan takandan bangadai kadan ka jikstat pi mlong ni pi dei ulang bas ngoret pi lak ban ya dai begini ki bayaret yara pi ya lang ha ju da ka jiks ngoret hu Jesus Christ kum bayat apostol Paul blame sa panan kam hon sa panan kam piru sa panan kam piru kini kin long kendet rai kambun kin dai bet kiba ret bariang odong pi kum tin jong blai ko ong pin sa pet bet yakani kan so sa kandang bet ba gitu ki bayele persya ayane pi blame sa tan pi pin sahab bet nga ong kham kran ketin jali je om ni rai gitu ki ba snow thu ya move jong blai ki wan man ya trailang kiwan bani troy lang kiba start kibanang ban start ru kim khang persya ya kani ka move jong blai mar kani ka move jong blai kani ka jingpen ki jong blai ka dai no blai mdai no bri mdai nanga mdai na no mdai na no blai bat ngalak keren ya kani risha ba ka sedan ka jingpen ki revival bat kitu kiba bat ba ihiniam kiba ile ban khang persya i bri dikiniam ki rukam kiba ile ban khang persya kiba ile ban bat i ki kerdan jong ki kiba ile ban divide ya ka clergy bat ki laity ki clergy ong no ki clergy ki batang maki ki dan ya hak ban ai sakramen bahak badat ban hak ban le iki tang maki blai on sak tan bat kadang pi mentam dan syuk tau blai ulah pen takut pi pen kedia apa mau Jesus Christ uyap ka kedia ka tu ka iu jong temple mo ka curtain jong temple ka curtain jong temple na perda ka kedia bat bom dan syuk ka jing pen ya per Petrus ulong ba pi barok pilong ki lingdo the royal priesthood niki ki lingdo sim ki bala jit jong blai mat blai ujit yu tau bala nang start jit tau banang theology jit ban tere kam jong blai tau mentang ong kala dai ka ya blai sa pendap ya ketin jong blai pangakron yang niki jing tu pakan saja ban dan kam syuk tau dan kam bet dan kam tang ban kala ka bomot niki pop lada blai ka kani ka video kata jong fi le si fidang dai balik pop ngakran ni fi kala ka bomot no ta mi no nak tu ka jing di drugs mi no nak tu ka kam aurea mi no tu ka jing ayat kan thai mi no nak tu ka jing kelim mi no nak tu ki kala ka bomot no mata wan in penduai pi in penduai da ka bor jong blai pin ken be itu ki ksut na pi wat pila terang yu blai hot kamen sim jong pi kala kwam chakri blai gidang te kini ki pop wan ngin penduai ngin be itu ki men sim aurea kom bangila jule taki lang ba ke phone la poi di hajar ngot lang ba ke baki wan sik santa di spa ngot kila wan kila la lut mata wan ngin pen baptis pi ha ka pinyo diam yu men sim bakhu blai pen dap pinu sim bakhu ngin ai training ya pi kran ya jing sang la ai men tagi training ngin ya lam pi sik street ba pilet yalap pimdan kam pimdan kam theology pimdan kam ya ini pimdan kam tang ban pen ko ngu yu Jesus Christ pin syang ai kejat pin syak jing it pin duai ngin hikai fi de ketin jong blai ngin train ya fi pila ban long nakanu pila ban dai udes sunan baru spa pila ban dai ba officer ba he pila ban dai kin doktor ki ba stray yang tray ha ki yang ki sam ki ba belas ni kino wan ngin train ya fi kandan ka movement jong blai mata kanan ka movement jong blai bat pin salong way nak syakri jong blai ban pen ki blai la si pil ong ngalasa kan tat ngam dan dor ngasu im aurea ngasu im ngalong khun saurang aurea wan blai wang yu khun saurang aurea wan pat ik khun saurang aurea pi ki bam pat julet jing sang syu balak jat ngi jing sang wan kala dai ka ya bau blai unsa pen kala ya pertaida leng ba jong pi pindai kita ki remnants ki bal asak jong blai ong pi unsa penduk let ki bayale persya kini ki runiam ke ai basoniam basomanga nang let ba bat kerdan nga ya dan syukat nga ai un sepen kelam let ya gitu barokat ngam klek ketin jali jo bau bleu pak keran bet pak le ka bade mandan nan klek ni nak menta ka buram jo blai ngai shan swear akran fi dah ya kini ketin jong jisa pet kan saja bat da like da share da subscribe nak menta ka buram jong try ya ro you try dengan sai number phone ni pila ban text yang ala dengan pat yo man sim gi phone ru man sa phone nya pi ha por malak nomor kibri perhat para banget kibri perhat dear viewers ki phone da ki phau mut chi singi ngadai tang ubri mamlak ban handle takadau tentang ladang am sim phone number pi mut bang akan type pi handroi
ngan sa phone pat pi namar bang kwa ban le janai ka e bo bele la pan khamti nga kwa ban le janai pi kwa ban da hikai bai pi ya ka jing kala ka mot ni da penduai dan tang simpor sken ta tang penduai ya we beri na phone tu bat ha pi yo la lu ni pen baptis fi ni pi pediam ni mensim khu ni da turi ni pi da sim kia ka ni kal len kha ka berli wong Jesus Christ ginong trai ki duna plat kita ki nong trai ki ba trai saya kam jong ulai nanti liwan ni trai lang wat benut nang mata ka hima jong belai wat benut pi bet sa ka hima jong belai nganong ka hima jong belai kan yar ngang pi bat pinyo kan nong na belai wan ban ya trai lang ban ni kala dai ka ya nang ta ka buram jong trai ya ro ya u trai